ki perabongan baro ki perlu ru ki ba yo sngo ya gani ka Bible study gani ka por sisian ni ai khublai fi ka kerteng ka jong try but unong pen mbi jing Jesus Christ ni khot sung ba ba phin don benta lang ha ka ban ye puli lang ye tin jong blai lumba gani ka Bible study ka bakum ka balang hang ni lum siap ni bandra preng jong phi dong ni doai a try blai bu pa jing ba pning sesian pat a try ha bangin ni puli ye ka tin jong me kani ka benta jong ka gospel Matthews ha ka ba me a try jisu hi mela kran chipang shakri mamman ye ki jingne bat ki jinglong ki jong a tu yarap ni try kat banginang puli banginang suthu shishu ye ka jinglong ka ba pan sung bhai me bat ka e pat ka jinglong ka ba me mam sung ba try to kur khui wi pi we na pring jungi baya don bentang ni ka por ni ka Bible study yarap ni try bangin yo ban priang ka do no jungi ye ka tin ka ba khu ki jame to sngo ko pai jing ka pan ki jungi na bang pan ki ni teng Jesus Christ amen tingi laya puli ka ni ka tayo bladap ya ka tu ka benta ka badai na ka Gospel Matthews krenong ba sau ke khot ba sau fra bat sau khandai ka bangin na mta ka singi te kadai sipang to shakri bomman bo tra jisu batai bolong kumno ban ni lai i ke jinglong ke jong u ba sepo ha ke jing puli jungi ke ni ka tayo bladap de mentapan ni pet ka e ka bami sebar na kita ki jinglong ki jong u ki badon ka do nut ka jong u ka ba penlong yu u bon perkhat bon tharai bo trai jisu udang slam banwan nani bo kenrat yu udang penslam nani pentut banwan dengan puli ka dekhot ka ba sob khandai ko ongkom ni bat ulas dang ban syo ye ki para syakri jong u bat ban bam ya diru lambat ki bubuat kata kali ke benta ke bang nyepit pat enta ke sni ti kemencu kertiang din sakhndiat ya ke bang ladap puli adu katai ke wi tayu ka benta ke bade ke si jong kani i ba na ka daw bo udan kani ka donut ke ba perkhat start hong kunrat jung thai start bat kum tau poi se ka bomut dori ki bolong mar khong pong ya ka man kunrat jung ka man ka long bon wan kloi wang khmi wan kloi ka bo mi briu pat umut dor pan ban bon wan slam bat kata ka jing sedang jung ki pat ki ba bomman ki ba mi ka do no jung shu bat utrai jisu batai haki kentien ki baleng kot bha ri na gini kentien ni laban sungthu ki ei kita ki jinglong ki babamman ka jingmut dur persa e kaman ki jung try sedang de sakaban perkhat bo try udang slamban wan te bat kawan ru sakawai pat ka jinglong ha ka jing sisa ka bangim pat yo benefit bha bagata ka de jing sarong te hoi ka bo ni breu long kamangi puli kawai ke bangi laban ong sigentien kalong ba la udan ha ka kam ke jong try udan ha ka yeng ke jong try ha ka kanhun ke jong try udan hang ta tang da kamet kat ba ka do not kam sim ke jing mut jim khat jong lani ngi laban ong mentally spiritually emotionally ki don ha ka perthai kata ka dei ka bakran sibon sipang ke jing long nu syakri kemanirap yang ai piru bangin yit jelade ni don hai ha jing dei bo tra jisu hatungi sudan tang hakakam dagamet nrikat bakadono jungi pan ka jingai no te abang yepet gani ka khot ka sau khandai pat ni ki bami shabar na kata ka jinglong ju te namar bola don kum gani ka jing thmu kami ke jinglong ke batan rai ke jung kata ke jinglong do
But kani ka jing mi jong kani ka jing do la chu batai leng ko do try jisu ong bo sedang ban syo ye ki para syakri ki jong but ban ye buat but ki bay buat kita ki dei ki bami sabar tingila ye pej hot ba kani ka teu bladap kumno bana ka do not ki mi ki kam ki jong ka jing im jongi te habo ula dap rai kum ta kadon kata kejing pelaj lam ni ladi ban le iki kam jong kado ha kejing sia lai ti hu bun besar bun pen biang un nurture ya ka kan hon jong play ha ka por ka biang pen ban ule da khompong usim pen ban ya ka kerdan ka ba khlam it hu bun sim bat kata ka di ban le trai khli halor ki para syakri habo syo yaki ka mut ba udan ke jing le trai khli ka ba mi na kata ke jing sarong jung na ke jing so ka ba halor jung bat kani ka dei ka dak jong ke jing long ka ba kanja do ka ba kanja pathai te kani ke jing le trai khli ka dei ka bo trai suru ukran chphang ke jing long jong ki kanrat ha kani ka pathai bagi la try khli halor jong kita ki bagi ki dei ban pej ban sensyal haga gospel Matthews klunong ka bar ho ka khot bar san ter ni puli ni kentien ki ba ong u jisu te u khot yaki ha u bat u ong pitep bagis im ki gentle ki le try khli yaki bat kita ki ba khrau ki le dan bor halor jong ki kan long kum ta pedeng jong phi Nrila daw nuru uman banlong bakraw peneng jumpi doai bunlong syakri jumpi bala daw nuru uman banlong rangba lani nong yalam hapedeng jumpi doai bunlong umraw jumpi dengi I bakar kom perkhat kerdan haka hima ke jong kaperthai ke pher na kom perkhat kerdan haka hima ke jong blai haka kan hun ke jong ublai ka reflect la ni ka phalang ni ka jinglong ka hima jong play ka kerdan ka mot ka jing syakri ka jing penrit ila di bat ka jing syakri ki wei try jisu wong wat ye ka kentien banong umrau pedeng jupi tau buman banong nongilam la ni ubakrau ai bun long umrau kat bah ka perthai pan haba perkhat ka kerdan ka thau ye ka jing le dan bor ka jing lehe kejing order sekadiang sekaman ni kita ki bahpo kham da perkhat ye ki jing e jungki ki baki kendo ye ki jing kendo jungki kum ki breu ndrei shule dan borben bala da kim la ban penda baharu su pensitom dan borbe ye ki kata ke de jing long ka perthai te ni I gini ki kentien ha ka khot bar persen mo try su ong ki le try khle ye ki kile donbor halor jongki bat kata kedai tek ke jinglong ke bangi I honu syakri bamman babatai dekhot sawfra sawu ndai sanpho te balai ba ulong kumta habala long syakri jong try jisu haka jing sya ko mot de taw bala ye menjur ban buat ye ki jing kai ki jong ban buat ye ki nongrim jong ka hima jong kebetul ia kejing kelah kebumut kebasisha dan rela se uni udah syakri ubah kejing kelah kebumut kejung kekut tang bola yo kejing penim namar ba lada lajit yu bumlong syakri kemut udai hi ubala pediang lani ubala nget how try jisu hendrei kebasa barok kuipat kekhlam kelah kasa sa kejinglong keberim kejinglong perthai kejinglong do kebemensuar Apostle Paul kun mau ingi siti jigoren kun nong basan khot bakhan nyo ba la briu la kelas sya ula priang sya try jisu kan don ke jing kala ha ke jing imjung unong jing thau bathamai kumta la da wei ru dan ho Christ ulong jing thau bathamai ki ru ki barim ki la du no ha khami ki baro ki la jelong ki bathamai ukalalong ubathamai ha gajing long jung ha gajaka gajing sarong kawan gajing surit ha gajaka jong gajing su kraw kawan gajing su bakhamapo ha gajaka jong gajing le he
kawan ke jing le rit ha ke jaka ke jing klamakor kawan ke jing donakor ke jing ya nyokor burom iwe bat teter kumta ti kata ke dei ke jing kala ke basisha habala priang yo try jisu bat hoi ombaro bangi mare priang try jisu ngina long janai kam bunsin kam julong ha ka siklep mat bangi long janai no tunrei ka dang jong ke jing kala ke bomat ke basisha ka long bana kawai ke por si kawai nginang kela sinang kela na ka jinglong ke barim si ka jinglong ke bathamai ke banangis riem dor susu ya ka jinglong ke bajanai jong try jisu baga di katahi ke jing tumu jong blai ke bangi puli ha ka sithi si nong rom ke nong ke pra ke khot ke ba ar khandai bo blai ong bo jiet utumu lupa ya kita ki bon penim bagi nyelong sidur ba khun jong ti lada pau pun banda ke jinglong do ke keren sepang ke jing kela bakam dei ke bolong ke basisha dani ke tin nongwing ong ke genuine conversion dani ke genuine repentance tu brio pat uba de kela sisha tu lada upoi ha kono jing baklaro usung thu e ta bat open bed no e ka open bed bat lau kunrat open bed bat laki para sekri ong ngala bakla tu map na nga pat kum tau pen bahapat ya ke pasniu ke bu la le ti kani ke jinglong jong nu brio ngi ini kadai ba simpat yo ya kata ke donot ke bathamai la ni ke jinglong ke bathamai u brio bathamai ha ke jingkular ke jong blai na do testament ke brim ha bon pen em ki brio limbo try jisu ukular bon ai de ke donot ke bathamai ke donot do but weng no la ni clown no ye ke donut mau la ni kata ke donut ke badan ke jinglong ke bakenja do ke barim ke jinglong ke ba e donut de ha ka kitab Ezekiel la tho i gini kentin ke nong ba life riu de khat san do khandai ban ngan senrai ye phi de ka khuj te phin long khuj naga jakliya jong phi baro ban nagi blade how jong phi baro ngan pen khuj ya phi ngan ai ru ka dono thmai phi bat ka man sim thmai ding ngan bu po jong phi bat ngan klau ya ka dono mau na po jong phi bat ngan ai ka dono do po jong phi bat ngan bu yong man sim jong a po jong phi bat ngan penya ya phi haki an jong a te phin rakhi ya ki jing bisar jong a bat phin le ru yaki kata ke dei ke jinglong jong brio blak kela sisha uyo e ke donut ke balong ke donut do kemat ke balong ke donut ke ba jam ke donut ke ba jai kam dei su ke tu ke donut ke ba e ke ba khang balong no ke balong e tlau ke mau bat ke donut ke ba kemen benne e keman jong play Teu ni brio ngi i bo sim poi sata but ha jika bulong ta ka dono jung ka long panban ka sarong ka ba meng but kum ta na ka ta ka jing sarong ka jung kami ka jing la don bor alor ki para brio telepon kan mau ngi ru do apostle Paul ka sithi sinong Filipi bala dangi dei sisa ki balangi try Jesu ngi don kam ban long ki brio ki ba smurit ki ba lerit ban patho bot yo try Jesu kumba u la long uba smurit uba lerit ba mangiru min long kumta hagal nong ba ar jong ke sithi no Filipi de khot ba lai do ba frau apostle Paul tho ini kentin wat le ai ru daga jing pen e lani daga jing sarong nri daga jing smurit da nyu phi ki parlok ki ba khamba bani ladi klam da khmi wei po wei tang yala ki jong hi nri wei po wei na phi ki jong ki wei pat ken tu yo yakani ka jingmot na phi ka bala long ru ho Christ Jesu ubah ba ulong ha ka dur blai sim la nyau e ya ka ban bat ban long marangkat bat ublai nri ula pen suda yala di uda sim ya ka dur marau haba ula jelong ha ka jing stream ki brio de habala sim ya u ha ka rukom kumu brio ula le rit yala di
habau la jelong uba kongu wat hadu ke jingyap hoi ke jingyap ke ding penaken te kata ke dei ke jinglong ke jing sisa ke bala community hau nu sekri phosi simlong satya kumta udan penban kata ke jing pen kata ke jing dan bor mi ke jing smurit ha ke jing jong u lani ke jing lerit mi ke jing puthu but ke jing long jong kenra jong yo penban ya ke jing long ke jong bomman bo try su usong shapang jong bo de sekri bomman lani yo simdur yo sweetan ubangi ongru ude bomman te ke jing sarong ha kadonut ke jongi kalam sigini ki basungsi ki ba pensniu ya ke balang ke jong play ba penmi ya ke jing sirmen sim ha ki para sekri ke jing keta ya gitu ki badang lung ba teng teng kila ban randin no kila ban phoino kila ban phet no na ka kan hun tang namar ke jinglong jong sekri baman ubadan pedeng jongki bagani kalong sisa ke bakren klan bha yangai phi khamtam lada ubleu la shania yangi ban long kinong bersa ki ban ai ka bam ka por ka biang ya ka kan hun ka jong play lasi nang ni sung thuru balai ba teng teng hak history jong ka balang hagari ke jongi ba ki weiru kiri ka pathai badan ki por ba mi ki jinge kan at ki jinge nya ki jinge mai ki jinge pat balang ka dau tan rai ka dei ni badan ki sakri bomman ki ba ukunrat jongki ubala ongi ki bo non wan kloin re ki sim bo wan slam bat kumta ki sim ya ka kum ka jing lait lui pat ban le ki kam jong ka do te uni ubrio usakri bomman usho ki para sakri ki jong iki bokom kino kita ki para sakri ki bo sho lese don ki ba ya de jimot bat uru ki la bandan ko mangi puli ka tu khat bobut te ndrei kino kita ki bo sho balai bu sho ki ka weina ka dau ba ubrio un sho ki brio ki balai ka man ka jong blai ka de namar ba ka jing im jong ki ikten jong ki pen kendu u sefang ki pop sefang ki jing bom hok ki jong sefang ki jing bom man jong namar man sim jong blai badan po jong ki uyalam ki ban kran ban na ki ban long ka jing pen kendu ya kita ki bayat ka jing bom man kombu try su long mo man sim un pen kendu ki breu sefang ka pop sefang ka hok bat sefang ka jing bishar tade man sim badan ha kita ki bakong yu blai ubakran ya gani ka perthai khnang ba ki breu kin kala ka bomot bakin yesuk no bat ublai bakin nyo e ka jing im bom chukut tenrei haba ubreu tre ban sngap yo man sim kumta uklasion penban ya kita ki bakran ya ka e ka bo man sim ukran lani ki bale kat kumbo man sim ya lami ki banne kumta sedang ban syun ban wala syun la bu not wan sadaga kti ka violence lani ka jingla danbor ka jingla jubor kala menong de kti kala menong du thlit hagi singi jongi ka jing penan kam yu thlit teng teng ka kham khlan ha ka jing kta jong ka ban ya ka jing penan kam de ka kti kumba kar kom kran jongi farsi ka kta mat yong yo try jisu namar ki rukom baki keno yu baki kran ben ki kran siar sipang ju baki mudoi persayu bat bunsen ka ktien ka kham kta sibun ni ki brio banya ka kti teu ni brio ha jaka bon kala ka bomot bon sungsi namar ki pop ki jong bo i ya kata ka jing long bo bha jong ki wi ki para sakri usdang ban ban at nut yaki ban at sia yaki ban sho yaki bakata ga dei ru ka jo ka jinglong ka bala don ki farsi
haka por jong try Jesu kimla sha banyu sngo ye jing sha bo try Jesu kren namar ka pen gendo ye ki sipang ki pop haba ki brio ki ba pop ki sngo try Jesu dan ki ba kala ka bomat ki song si enta ki pop ki kala ka bomat bat ki yo ye jing pen em bat ki jingker khu jong rei ki Pharisee bat dan ski wiru ki ba kan tan pen ban bat ki nang e dono chisho Matius utho ikata ke nong ke bar fulai nong bar pho nong bakhat art ter pi puli ar fulai ar khandai do lai sau le nong bar pho khot khat nyu do khat khandai te gom ju ru haga nong bakhat ar ke do khot ke bakhandai do khat sau bo try Jesu pen khia ha senekok ka singi sabaton yo breu ba yap siliang ka khti budan ka khti ka ba yap ki dom yu ki mudui yu but the kut kata ka por bo juba try Jesu ki kli yu mele da ka por junu yathu juba bi ki kata ka kom baki ki mla shu ban ainia kliang yu kai ka baki le hadin ta ki sla kum no ban penyap no yu ka khot ka bakhat sau ko on te ha bakita ki Pharisee ki la let no ki le sla persya yu kum no baki nyo penyap no yu te kata ka dei ke ju ke jinglong ka badon hong ni syakri bomman namar na ka donot ka bathu ban penyap ban pen saw kami ka kam jong ke jing pen saw ke jing sho te hoj ka gospel Yohanes ru kan nong ka bakhat we khot sau san do san phulai i gini ke jinglong ju ki Pharisee ke jing dei bat ke jing jingade joki badu try Jesu namar kata sibon na kita ki jiu ki balai wan se kata ka Mary ba kila yo iru yeki eki iru yeki bau Jesu lale kila nget ho te kani te ka kran sipang ki kan hun ke balangan sngur ki balakala ka bomot dan rei ka khot sau hundreu ko on rei ki weipan na ki kila le let no se ki Pharisee bat kila yo thu haki yeki eki iru ki bau Jesu lale Anugum ta ki rang ba ling do bat ki Pharisee kilaya lang dorbar bat kilaya ong ngin le ayu na bau niu breu ule sibun ki dak khla ki Pharisee bat kini ki rang ba ling do menta ki penlong ke dorbar ringkat kamlong berbor ba ki penlong dorbar lang ki rang ba ling do ki don la ka jong ka kan hun ki Pharisee ki don la ka jong ka kan hun dan re ha kan ni kapor Naka benta bagi melaksa ya ki ketien ki jong try Jesu ki halong perlo bat ki sela persyayu dekat besau fra ko on ladangin syayu kum ni barok kin yenget hu tekin ki roman kin ye wan bat kin ye penjat no ya ka jaka bat ye ki kenja jong iru dekat basan pulai bat ko on namar kata na do kata kesni ki la ya selalang bagi nyo penyap no yu Teka kenhun ke bakwa banai ke basniu rukadan ke kenhun ke bakantat ya ke jing sisya ya ke ketinu blai bat ki jingle jong blai kadan bat ke bami na kini ke kenhun bulsin ke de ke jing penyap briu kum bolong setan po try Jesu ong do nong sho no briu kum taru ki briu ki bakantat ya ke jing sisya ki dan ru haki ke tendensi ban pen mensau wat ban penyap ru teh ka bedai ba kani ka jinglong ka ba kenja do u apostle Paul u tho syai ba ka jinglong ka ba kenja do kani kanum la ban pen su bha yo blai nu syakri bomman maru dan kani ka jinglong ka ba kenja do la ban pen su bha yo kan rat jo ban ngin sepuli pat ni ki khot ki bahdian kumno bu kan rat jo la wan da ka jing bishar ka basir khai persyayu Haka siti jinong rom nong bopra ki dekhot san riu nyo pra ofsel Paul tho ini kantin haka bedai bat ka jinglong do bat ka jingedai bat ublai namar kita ki balong kat bakum ka do ki yaimut brai ki iki ru ki jong kata ka do ndre kita ki balong kat bakum mensim ki iki ru ki jong tau mensim ti habal dangdan ka jinglong do habam pat kwa ban kelalut ka do not ke jingmut jing perkhat kane ki jong kado
yaimut brai i jong ka do ka khot ban riu namar ka jing yaimut brai ka jong ka ta ka do ka long ka jing yam mi ka ai nang ta mi ka jing yam yu tu ba long kum ta ba teng teng ka pur si ka jing yam si ki wei pat namar ki jing le jong ndrei ka jing yaimut brai jong ka ta ka man sim ka long ka jing im bat ka jing sup ken uni ubriu u shakri bomman dan jing sup kadang jong kata kalau bawa ubun kam ban syo briu ban syo iki para shakri ubakum tau briu upun isai ba po jong dan jing sup dan ri ki briu ki ba yaimut brai kat bukum mensim jong blai ki ba but ki ba sngap ki ba kongu ye ki jing kran jong mensim ha ki jing im jong ki ba man kesni ki don haki ke jing sup po ka donot ban ki don ru ke jing im kai ke bakile kalong ka ba im kalong jing ker khu ki wei pat ki parbrio tu khot ka ban nyo na ba kata ka jing mut brai jong kata ka do kalong ka jing shuan nyo blai namar kampan hapo ya ka hukum blai kampan namar kampan hapo ya di ka hukum blai lemni sisa kamla ken Tengni i bakajing patai kala nam kham chiliu shishu bo briu bo mut brai ka ya ki ek e bakan jado bakajing shisha ushun yo play teladan keno menu ya phi nga man ong o phi shun yo play te in mong sibun mo tenrei ni hab am banit iladi ladang adon haladi kajing im ka bakan jado ka balle kat kum ki kam jong ka do dan kam man ong menu ru khamat u play ka donut junga ka jimut junga kamat kadan ka jing shun yo blai kumta te ki balong ha ka do kimla ban pen sngo bha yo blai te phi kalong ka ba ban pen sngo bha yo blai ladang idang ya ka bukum ka do ban ngi teng khu ba du blai ngi teng khu ba ki shakri ki ba shakri sisa yo blai kata ka di jing long jong shakri bomman kebangi tenri ban nopat bo uniu shakri bomman usung tenat oh ya sung tenat ya sung perlok syo eki nrei ketuk khot besau khandai ko ong bat ban ya bam ya di ru lem bat ki bubuat usung tenat ban ya longlok bat kita ki bolong hi ko mu ki baywat ya ke ke badai ke do dan ke jinga su thu jingmut dan ke jinga su tanat bat teng teng ki le lang hi jo ki kam bamman persya ki wei pat ki para shakri ki di lang ki le ru ki kam bamman ki le lang kini ke dei ki be shakri ya ka do ha ka jaka bakin shakri yo try bula mi pat ke jing bu a kamut tang ke jing bu a da ka kiat kala ban tho ye ke jing bu a ke bolong ke jing melan ni ki jong ka ni perthai jong ka do ti ha ka si thi ka baning kong sha ki Thessaloni ka nong ka basan ka khot ban nyo apostle Paul bo kran chang gi briu ki bo buat ani ki bayo thia ki bom pan khre na mata ka jing wan kunrat ki sultanat ban chu thia ban lengai wong na ba kita ki bayo thia ki thia menit bat kita ki bayo buat menit kamut bale ki bah ka badum ki kam ki bale habari hak badum ki dei ki dak jong ke jing yo thia bat ke jing buai de hoi la de dei ka kian hiru ka badi de ka kian ru ka tinu blai ka kran sai ba se phang ubrio ubangat ka bukum kata ha ka proverb arfulai khot arfundai ter unong tho ya ke kitab ki proverb uang wei badan ke jing kordin wei badan ke jing susi wei badan ke jing pen teng ini ke jing pen wei badan ke jing ut wei badan ke jing mong khlam dau uni shakri bomman umong khlam dau ye ki para shakri wei badan ke jing sau ki khmat mdan syu ko kom im ke balong renti ke balong disiplin sau ki khmat kamat ba ke thia kadam ro kom byang syu nomor bala melan haki kam ke jingdom thot ke balai fo ko ong kita ken ki basong slam ka wan bat ki balet wat ya ka wan bala khle
Wat kami ya kawan habaka saw, habaka penmi ila ka rong haka khuri, habaka le herjam. Haka bekut kadat ko mubsen, bat kapo ko mubsen yong. Ki khamat jome ki nyo ki ba phla, bat ka donut jome kan kran ki ba mutlap. Tegini gede ki kentien ki be thu sifang ki jing long jong breu bu buat. Bat kita ki be buat lang bat uru. Kimi isu e jing sisha ki di ki wei pat ki jing i bat ki saleru ki kam jong ke jingdum ki bom sisha kim tre banya ya ka basai ki ya ka bedum de kita ki dei ki jinglong ki bangi i nu sakri bomman te tongin se beteng pat ha ka wei ka tayo ya ka e pat ka baja yu ha bo kunrat wan pai te tu blun kur khu i wei pi wei na pedeng jong ni Kile don bentalang ka ni ka por ka jing sngap i ka jing pulilang ya ka tien ka jong blai unang ai boru ingi ban mi ka jing ka ban song bayu ngilong tang ki bri ki batlot ki baduna ka jing long do ka le bun sin ban tan biang ngi sibarim ndrei ka jing ai try su ka dap biang ngi umun sim ba khoi bola ai ban don bat ngi un christian boring ngi banginang be sika jinglong ko janai shu banginang stream yo kunrat jungi Jesus Christ tago buram ko jong play amen tungin duai ni aingu eme ko panam taga ktien ga jong me atu kur khu kunrat ki baro ki bangina yo ban puli yarap ingi try ban sungthu kumno bi jing e ki mi ki kanrom ki mi ka balang ki ni sing Naka tau jong ke jing don jong ke jing long ke bomman ha ke jing jong ki briu jong me kum ki sakri ki jong me ki ba ye ke jing ke ba shisha ke jing long man sim ke ba shisha ki bom tre ban kala banang stream tra Jesu re ki ba man ban le persha ime bat ban penyesri mildi bat kani ke perthai ayarap ini kan rat banginang perkhat nginang mut brai ki bakan jaman sim to yet dingi try but donang pen kalano ingi naki barim bamen ibet try man penan kamingi kumu syakri bayane but upastan to snow pa jingr pat jungi tukar kui we try na pleng jungi blay snow yaktien jome but ki yingi sam jungi baro hi Keteng try jisung pan, amen. Batu airu bagi jing ai ke badap biang jong o, ke jing ke jong kupa, lam bagi jing slop jong men sembok hui, kin syongkar hai lambat ngilang baro, mentah pada doa lak taru, amen. God bless you.